Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Ka jingkwa Paidbah banet chaka Cherry Blossom Festival kala long ka bakraw hadu ba kala sertok igi pulin bar ginong penyat namar kanyom Paidbah kala kiu hadu ka basyirkai hagisngi mene. Ki hajar ngut ki samla bar ki Paidbah na kaleng ke shilong kilawan khnang bar khang lenti hagi benta jongka words lake bat polo ban penhun ya ka jing itenat kamaryang bar ka jing pen bernia jongka tamasa. Ki pulit kilaha ban penyat jubor ya ka crowd control hadin ba ka jingwan Paidbah aklakon sya ka benta ka bakham syirkhai. Shibun ki samla khamtam ki berrent ka kamai bar ki bawan da ka bait ne skuti ki lethu ba ka te ka tamasa ka belasdang kum ka tamasa Paidbah menta ka kelalong ka tamasa bala rem ya ubriu uberret do. Ka jingrai bar ka jingshat na syapo ka tamasa ka poi syabar hadu baki Paidbah ki yo penhun ehi. Ka penpau ba wat lada Paidbah umrung kamaryang bar ka jingwan lang ki briu ki longhi ka jingkmen ka babiang ban penbernya ya Paidbah.